Ha kane ka Ïukharist bakhuid ngin duwai na ka bynta ka kur ryntong ba kin ïoh ka jingsuk ka jingïatylli. Ngi duwai na ka bynta Banisha Mauli, Miliam Ngap ba don ka jingpang kit kyllai. Duwai na ka bynta Rangkynsai Nongkseh ba don ka jingpang shkor. Duwai na ka bynta Enikia Diengdoh ba dei ka sngi kha mynta ka sngi. Duwai na ka bynta Kong Ebot Dkhar ba in ïoh ka jinglaitluid. Duwai na ka bynta Ethnael K Lamare katba i dang pynkhreh ban thoh ka exam ban ïoh ka jingai ka jingkyrkhu. 340. Wan para ïaroh ïa U Trai. Alleluia. Don mane ba u long Blei. Alleluia. Raj U Trai ha jingainguh. Alleluia. La ki satu ïa kynhun. Alleluia. Ko hynmen ko para, to ngin sngewnguh ïa U Jisu na ka bynta kane ka sngi. Ngin nang aiti ïa ka jingangnud jong ngi baroh ha U Jisu ba un nang kyrkhu kyrdoh ïa ngi da ka bor jong kane ka Ïukharist bakhuid. Ha ka kyrteng U Kpa, bad U Khun, bad U Mynsiem Bakhuid. Amen. Ka jingaiei jong U Trai jong ngi U Jisu Khrist, bad ka jingïeit jong U Blei, lem bad ka jingïasyllok jong U Mynsiem Bakhuid, kin don ryngkat bad phi baroh. Ryngkat bad phi ruh. To ngin sangeh shipor ban khuslai ha la ka mynsiem jong ngi na ka bynta baroh ki pop kiba ngi leh. Bunsien ngi ïeit palat ïa kiei kiei baroh jong kane ka pyrthei bad ka pynngop ïa ngi sha ka pop. Bad ngi ïohsngew ruh na ka jingpule mynta ka sngi kumno ki paid Israel ki la bakla lynti namar ka jingïeit palat ïa ka spah jong ka pyrthei, ka pynkhlad ïa U Blei ha ka jingim jong ki. Bad ka la wanrah pynban ïa ka jingjot bad ka jingsngewsih ha ka jingim. Bunsien ngi ruh ngi don bun ki jingïeit ïa ka pyrthei bad ka spah jong ka, ka pynkhlad ïa ngi, ka pynjngai ïa ngi na U Jisu. Bad bunsien ka dei namar kane ka jingsngewbha ka pynlong ïa ngi ruh ban leh pop. To ngin sangeh shipor ban khuslai halor baroh kita ki jingtan sha ka spah bad ka jingsngewbha jong ka pyrthei. Jisu ba ïeit, map ïa ngi, bunsien ngi la kyntait ïa me namar ka spah. Haba me khot ïa ngi ban jan bad me, ngi jngai pynban na me, map ïa ngi. Nga pynlam ha U Blei ba don bor baroh, bad ha phi ko hynmen ko para, ba nga la leh pop shibun eh, da ki jingpyrkhat, da ki ktien, da ki kam, da ki jingleh klet, da ka jingleh palat jong nga, da ka jingleh palat jong nga, da ka jingleh palat bakhraw eh jong nga. Namar kata nga kyrpad ïa ka Maria bakhuid, kaba ïaishah katei sotti, ïa ki angel bad ki riewkhuid, bad ïa phi ko hynmen ko para, ban duwai na ka bynta jong nga ha U Trai U Blei jong ngi. U Blei ba don bor baroh un isynei ïa ngi, bad ynda la map ïa ki pop jong ngi, un ïalam ïa ngi sha ka jingim bymjukut. Amen. Trai Kynrad ko Blei isynei ïa ngi. Trai Kynrad ko Blei isynei ïa ngi. Khrist to map, ko Khrist to rap, ko Nongpynim jong ngi pynim ïa ngi. Trai Kynrad ko Blei isynei ïa ngi. Trai Kynrad ko Blei isynei ïa ngi. jingim jong ngi, pynim ïa ngi. To ngin ïa duwai. Duwai na ka bynta ka jingim jong ngi, na ka bynta ka jingim mynsiem jong ngi, ba ngin dup lah ban ïeit shitrhem ïa U Jisu. Duwai ruh na ka bynta kiba pang kiba shitom, na ka bynta bun ki hynmen ki para kiba don hapdeng ki jingeh ba bun jait. Duwai na ka bynta baroh ki jingthmu kaba phi la buh, khamtam eh phi ruh ba shim bynta ha ka online. Baroh ki jingthmu jong phi, ai ba U Jisu un pynseisoh. Ko Blei, me uba la pynkhreh na ka bynta kiba ïeit ïa me ïa kiei kiei kiba bha kiba ngim lah ban ïohi, to pyndap ha ki dohnud jong ngi ïa ka jingthrang ban ïeit ïa me, khnang ba da kaba ïeit ïa me ha kiei kiei baroh bad nalor kiei kiei baroh, ngin ïoh ïa ki jingkular jong me kiba palat liang ïa baroh ki jingangnud. Da U Trai jong ngi U Jisu Khrist U Khun jong me, uba im bad synshar ryngkat bad me ha ka jingïalong kawei jong U Mynsiem Bakhuid, U Blei junom la junom. Amen. Ka jingpule na ki Nongbishar. Ha kito ki sngi, ki paid Israel ki la leh ïa kaei kaei kaba sniew ha khmat U Trai, bad ki la shakri ïa ki Baal. Bad ki la lyndet ïa U Trai, U Blei jong ki kpa jong ki, uba la pynmih ïa ki na ri Ijipt. Bad ki la bud ïa kiwei pat ki blei na pdeng ki blei jong ki jaitbynriew kiba don sawdong jong ki, bad ki la mane ïa ki, bad ki la pynbitar lep ïa U Trai. Ki la lyndet ïa U Trai, bad ki la shakri ïa ki Baal bad ïa ka Astarot. Kumta ka jingbitar U Trai ka la meh ding lem pyrshah ïa ki Israel. Bad u la aiti ïa ki ha ki nonglute kiba la lute ïa ki, bad u la die ïa ki sha ka bor ki nongshun jong ki kiba don sawdong, ba kumta kim shym la shuh ban ïeng ïaleh pyrshah ïa ki nongshun jong ki. Katba ki mih ban leit ïaleh, ka kti jong U Trai ka la don pyrshah ïa ki na ka bynta ka jingsniew jong ki, kumba U Trai u la maham, bad kumba U Trai u la smai ha ki, bad ki la ngat ha ka jingshipa kaba khraw. Te U Trai u la pynmih ki nongbishar kiba la pyllait ïa ki na ka bor jong kito kiba la lute ïa ki. Hynrei kim shym shah shkor ïa ki nongbishar jong ki, naba ki la kylla nuti ha kiwei pat ki blei, bad ki la mane ïa ki. Khala khala ki la phai kynriang na ka lynti kaba ki kpa tymmen jong ki ki la ïaid, kiba la kohnguh ïa ki hukum U Trai. Hynrei ma ki kim shym leh kumta. Kat haba U Trai u la thung ki nongbishar na ka bynta jong ki, U Trai u la don barabor bad u nongbishar, bad u la pyllait ïa ki na ki kti ki nongshun, katba dang im u nongbishar, naba la pynlung ïa U Trai da ki jingud jong ki kaba mih na ka daw jong kito kiba la pynjynjar bad pynbeiñ ïa ki. Hynrei tang shu ïap u nongbishar, ki phai dien biang, bad ki la leh kham sniew ban ïa ki kpa tymmen jong ki, da kaba bud ïa kiwei pat ki blei, da kaba shakri ïa ki, bad da kaba mane ïa ki. Kim shym ïehnoh wat kawei na ki kam jong ki, lane ki lynti mutlop jong ki. Ka ktien jong U Trai. Salm 106, nombar 797. 797. Dkhot 34, 37, dkhot. Bunsien u map te kham bunsien ki pynbitar ïa u. Hynrei u nang ïaishah ïai map haba ki kren ha u. Ainguh ïa U Trai baspun babha. Jingleh jong u khlem kut. Haleluia, haleluia, haleluia. To hikai ïa nga ban rakhe ïa ka aiñ jong me, ban sumar ïa ka da ka dohnud baroh. Haleluia, haleluia, haleluia. U Trai un don ryngkat bad phi. Ka jingpule na ka Gospel bakhuid katkum u Mathaios. Ha kumne uwei u briew u la wan sha u Jisu u ong, Ko Nonghikai, kaei ka kam babha ba nga dei ban leh ban ïoh ïa ka jingim bymjukut? U Jisu u la ong ha u, Balei phi kylli ïa nga shaphang ka babha? Don tang uwei u babha. Lada phi kwah ban rung ha ka jingim, to sumar ïa ki hukum. U la ong ha u, Ki hukum aïu? Te u Jisu u la ong, Phin ym pynïap, phin ym klim, phin ym tuh, phin ym sakhi lamler, to burom ïa u kpa bad ïa ka kmie jong phi. Bad phin ïeit ïa la u para marjan kum ïa lade hi. Uta u samla u la ong ha u, Ïa kine baroh nga la rakhe. Te sa kaei shuh nga dang duna? U Jisu u la ong ha u, Lada phi kwah ban long uba janai, khie leit bad dih kat kaba phi don bad ai lem ha ki baduk, bad phin sa ïoh ka spah ha bneng. Nangta ale, to bud ïa nga. Haba uta u samla u la ïasngew ïa kane, u la leit noh da kaba sngewsih. Namar u la don shibun ka spah ka phew. Ka Gospel jong U Trai. Jingïaroh ïa me ko Khrist. Ko hynmen ko para ba ïeit ha U Trai Jisu Khrist. Ngi ïohsngew na ka jingpule mynta ka sngi, ka jingkwah jong ki briew ban mane ïa U Blei, bad ha kajuh ka por ka jingkwah jong ki briew ban wad ïa kiei kiei baroh kaba shaneng, kaba jong kane ka pyrthei. Bad ngi ïohsngew na ka Jutang, ka jingpule ba nyngkong, ha ka Jutang Barim, kumno ki paid Israel ki la ngop shi ngop ha ka pop, kawei hadien kawei pat. Wat lada ki la don ka lad ka lynti ban shahshkor ïa U Trai, ha ka jaka ban shahshkor ïa U Trai, ki la shahshkor ïa ka pyrthei. Bad ki la sdang ban mane ïa ki blei thaw. Bad ki la shakri ïa ki blei nongwei, bad ki la shakri ïa ka spah. Ha Gospel mynta ka sngi, u samla u wan sha U Jisu, uwei u samla u wan, Ko Nonghikai babha, nga hap ban leh kam babha aïu ban ïoh jingim bymjukut? Bad kaei ka jubab U Jisu? U Jisu u ong, tang uwei u long babha. Ngi leh bun ki kam, ngi pyrkhat ngi dang leh bha. Hynrei lait noh U Blei. Bun ki kam babha kaba ngi ong ka dei kaba bha, kam dei babha, namar ki jingleh jong ngi kam shym la pynshong nongrim halor U Blei. Kano kano ka kam khlem shym la pynshong nongrim halor U Blei, halor U Jisu, kam dei ka kam babha. Jisu u ong tang uwei u long babha, U Blei u long babha. Hynrei ngi pat, ngi pyrkhat aïu? Ngi pyrkhat ïa ki kam kiba ngi leh ki long babha. Ki kam kiba ngi leh kin kylla long ki babha Lada ngi leh ïa ki kam namar U Blei, namar U Jisu, namar ka jingïeit U Jisu. Bad U Jisu ban tynjuh ïa une u briew, u la kylli bun ki jingkylli, bad U Jisu u la buh ha u ïa ka bynta ba ar jong ka hukum. Bynta ba ar jong ka hukum ka long ban ïa ka jingïadei para briew. Bad u ong, kata ka bynta nga pynbiang. Bad u pyrkhat ka la biang ban long ban ïoh jingim bymjukut. Ka bynta ba nyngkong ka long mane U Blei. Ïeit ïa U Blei. Aiti lut ïalade ha U Blei. Kata ka bynta um pat pynbiang. Bad ka daw ka ktien U Blei ka ong, u la long ba riewspah, u la ïeit ïa ka spah. Kane ka dei ka jinglong jong bun ki khun samla jong kane ka juk. Ki khun samla jong kane ka juk ki don ka jingïaleh hapoh jong ki ban wad ka spah. Kumno ban long ba riewspah. Bad ha kata ka jingïaleh jong ki, bun sien ki klet ïa U Blei. Kim don por shuh na ka bynta U Jisu, kim don por shuh ha ka jingmane ba shisha. Te ki pynlong ka spah kum ki bleitaw ha ka jingim. Ka spah ka kylla long bleitaw, bad U Jisu u la peit shai na ki khmat jong une u briew bad u ong, khie leit, die noh kat kaba phi don, nangta ai sha kiba duk. Pyntylli ïalade na kata ka jingïeit palat ka spah, te phi lah ban mane ïa U Trai. Ha kine ki sngi lada phi sngap ïa ki kot khubor, ne ha ki khubor na ki social media, ngi ïohsngew ki bun ki khynnah jong ngi, khynnah shynrang bad khynnah kynthei, kiba la leit sha bun ki sor, ki ngat ha ka jingsniew bad ki poi sha ki kti jong ki bymman. Kumno ki la poi ha kine ki jaka? Don kiba poi sha Bangalore, don kiba poi sha Guwahati, don kiba poi sha Hyderabad, don kiba poi sha Delhi, bad ki ngop ha ki kti jong ki bymman. Kumno ka la sdang kata ka jingleh jong ki? Namar ki khring ïa ki da ka spah. Don bun ki khynnah kynthei ha kine ki sngi ki KSU ki pyllait im na ka kti jong ki bymman. Ki la poi sha ki kti jong ki bymman namar la khring ïa ki da ka spah. Lehse ki la kular ïa ki ban ai kam ha ki sor. Bad lehse ki la kular ïa ki da ka spah heh, bad haba tyrwa mano ka spah heh, ngi kloi ban jem na ka bynta kane, khlem pyrkhat ki briew ba tyrwa ha ngi. Don bun ki mei ki pa ruh, haba ki ïohsngew ki khun kin ïoh kata tyngka lada phi leit shato, ki kloi ban phai ïa ki, khlem sngewthuh kaei ka jingma kaba ap. Kim sngewthuh kaei ka jingma sha lyndet. Khlem pynthikna ki phah ïa ki khun kynthei, ki khun shynrang sha jngai. Hooid, don kiba leit sha ki company, don kiba leit sha ki office ban trei, kata ka long ïapher. Hynrei don kawei pat ka bynta kaba ki briew ki kular ka spah, ynda la poi pat ki la ngat ha ka kti jong ki bymman, bad ki hap ban leh katba batai ha ki. Lada kim trei, ka don ka jingma ha ka jingim jong ki. Don ruh ki pyndonkam ïa ki khynnah kynthei ha kine ki juk, ha kine ki por, ban leh ki kam sniew kaba kim nud ban leh, bad ban ithuh ïa ki briew ruh kim nud shuh. Te ha kine ki sngi ngi ïohsngew ki, ha ka liang jong ki KSU ki pyllait bun ki khynnah kynthei na Bangalore. Bad ko hynmen ko para balei nga ong, namar shisien ngi duh noh ïa ka focus. Shisien ba ngi duh noh ïa kiei kiei baroh kaba ngi dei ban leh, ka ïalam ïa ngi sha ka jingjot. Teng teng ki pyndonkam ïa ki paralok ban pynshoi ïa kiwei. Namar ki pynbor ïa ki. Namar kane ka por jong ka social media, bun ki jingsniew ki pyrshang ha ka jingim jong ngi, ka wan rung ha ngi. Phi shu shong ha ïing jong phi, ka jingsniew ka la wan rung ha ïing ka sem jong phi, ha ka kamra jong phi. Namar ngi im ha ka globalization. Ngi ong globalization. Globalization kam ding, la kaba shong ha ïing nga lah ban poi shabar ka ri ruh. Na kata ka daw, don bun ki briew ki la shah tok. Don bun ki briew ki ngat ha ka jingshah tok. Kaei ka daw? Namar ki la buh shiliang ïa u Jisu, nangta ka jingkwah jong ki mynta, kumno ngi lah ban kylla long ba riewspah. Ban kylla long ba riewspah, ngi kloi ban leh wat ki kam kaba ngim nud ban leh. Hynrei ka spah ka pynbiej ïa bun ki briew. Te na kata ka daw u Jisu u kren ha ngi shaphang kane ka jingjia. U kren ha ngi shaphang une u khun samla. Une u khun samla u long ka dak ka shenjong bun ki briew kiba ïeit skaspah, kiba ïeit ïa ka jingsngewbha jong ka pyrthei. Bad na ka bynta ka jingsngewbha jong ka pyrthei, ki pynduh noh ïa ka hok ka sot. Ki pynduh noh ïa ka jinglong U Blei hapoh jong ki. Nangta ki pyrkhat katto katne ki kam kiba ki leh ki long ki kam babha. Bad da kaba pyrkhat ïa kane ki ai bteng. Teng teng ki kot ïa ka jingsniew ruh babha, namar ban pynsaiñ ïa ka jingkwah jong ka dohnud jong ki. Na ka bynta une u samla, u la pyrkhat ïa kiei kiei baroh u dang leh ka biang beit. Hynrei um nud ban ïehnoh ïa ka jingïeit kaspah. Namar ka jingïeit kaspah, u la im mynta nalor kane kaspah baroh u pyrkhat, dang don ei ei kaba bha nga lah ban leh da kane kaspah. Ym dei da U Blei. Na kata ka daw haba U Jisu u ong, khie leit die noh ïa kaspah ki phi don, nangta sa wan bud, une u briew u la leit da ki khmat ba sngewsih. Namar u la ïeit palat kaspah. Bun sien ïa ki khun samla jong kane ka juk kaba mynta, ki ïaid da ki khmat ba sngewsih, namar ka kaspah ka pynbiej ïa ki, ka kaspah ka pynngop ïa ki sha ka jingsniew, bad kim nud shuh ban ithuh ïano ïano. Namar lada ban wat nym, kim nud ban ithuh wat ki mei ki pa ruh ïa kaba jia. Namar ki sngewthuh ïa ka jingbakla, ïa ka jingjot kaba ki dang ïaid, te kim nang shuh ban ithuh ïano ïano. Kane ka dei ka jinglong jong kane ka juk kaba mynta. Ki briew ki ap tap ban pynngeit biej ïa ngi, ban pynngop ïa ngi, ban khring ïa ngi da ka jingtyrwa bun kiei kiei baroh. Bad ki pyndonkam khadduh khadwai ïa ngi da ki kam basniew kaba ki thrang. Bad U Jisu u khot u wer ïa ngi iwei pa iwei ban sdang ban ïeit nyngkong U Jisu. Bad pynshong nongrim ïa ka jingim jong phi, kumba u ong, ïa kiei kiei baroh kin long ka jong phi. Kaba ban im baduk, ban ïa kaba im pahup pahai ha ka pop, ha ka jingsniew, ha ka jingjot, ha ka jingsniew, ha ka jingma jong kane ka jingim. Ko hynmen ko para, kane ka long ka jingmaham kaba U Jisu u buh ha khmat jong ngi ruh. Ha ka jingim jong ngi, ngi don barabor ïa kane ka jingïaleh. Namar mano bym kwah kaspah? Baroh ma ngi ngi don kaspah. Hynrei U Jisu u ong, ka kaspah kaba kordor tam ha ka jingim jong ngi ka long ban ïaid ryngkat bad U Jisu, ban kohnguh ïa ka hukum, mane ïa U Blei, U Blei ba shisha, shakri ïa U Blei ba shisha, na ka jingshakri ba shisha U Blei, na ka jingïeit ba shisha U Blei, na ka jingmane ba shisha U Blei, ïa kiei kiei baroh kin long ka jong ngi. Hynrei pynban ka pyrthei ka ïaid markompong. Shakri shuwa ïa kaspah, mane shuwa ïa kaspah, bad ïa kiei kiei baroh phi thrang phin sa ïoh. Hynrei kaei kaba ngi thrang ka nam ka burom. Ïa ka security ngi ong, ngi pyrkhat ïa ka security. Ngim don kano kano ka jingshngaiñ ne jingïada, lait noh ïa ka jingïada ka wan na U Jisu, ka kaspah kam lah ban ïada ïa ngi. Lada long kumta, bun ki briew jong kane ka pyrthei kiba riewspah, ha ka shisngi ki pynïap ïa lade, namar kim don jingsuk shuh, namar ka jingthrang jong kane ka jingwad kaspah ka pynlong ïa ki ban duh U Blei. Na ka bynta kaspah ki kloi ban leh kano kano ka kam pojait. Khadduh khadwai kim don jingsuk, kim don jingkmen. Bad ki la duh U Jisu kawei ka liang, kawei ka liang ki la duh ruh ïa ka jinglong khuid jong ki, jinglong sotti jong ki, jinglong bakhuid jong ki, nangta ki kylla long ki khun kiba la jot. Na kata ka daw ko hynmen ko para, phi ki kmie ki kpa ruh, phi dei ban husiar bha, haba ki khun jong phi ki ong, don ki paralok ki la ong, ale wan shane ngin ai kam, lehse sha lyndet jong kine ki paralok, don ki riew bymman ki pynbor ïa ki ban khring ïa kiwei. Ngi ngim tip. Na kata ka daw ki mei ki pa, wat nym ïeit palat kaspah. Hynrei pynthikna shuwa ba phin phah ïa ki khun jong phi shano shano ruh. Bad phi dei ban pynthikna ïa ki kam, pynthikna ïa ka jingtyrwa jong ki. Tang hadien kane phi dei ban pynshlur ïa ki khun ban leit trei. Lym kumta hadien pat baroh shi ïing shi sem kin poi sha ka jingjaw ummat bad ka jingsngewsih. Kaspah ka pynsngewsih ïa ngi. Ka jingkwah kaspah ka pynjynjar ïa ngi. Ka jingkwah U Jisu kan pynsuk ïa ngi, kan pynkmen ïa ngi. Ngi duwai ha kane ka Ïukharist bakhuid na ka bynta kane ka jingaiei ban don ka jingstad ha ka jingim jong ngi, ha kano kano ka jingrai kaba ngi shim. Jisu ba ïeit, pynshlei ïa ngi, pynkyntang ïa ngi, ba ngin dup lah ban aiti met bad mynsiem na ka bynta ka jingshakri ïa me, ba ngin lait na kano kano ka jingsniew kaba ka pyrthei ka ap ban pynjot bad pynsniew ïa ngi. Ïarap ïa ngi Jisu ban ïaid da ka jingstad jong me. Ka jingstad jong me ka pynsuk ïa ka jingim jong ngi. Yn ïaroh ïa U Trai Jisu Khrist. Junom la junom. Amen. Ko hynmen ko para, to ngin phla ïa ka jingngeit ka jong ngi. Nga ngeit ha U Blei U Kpa badonbor baroh, U Nongthaw ka bneng bad ka khyndew, bad ha U Jisu Khrist U Khun ba marwei jong u, U Trai jong ngi, ïa uba la pun na Mynsiem Bakhuid, ïa uba la khan ha ka Maria Theisotti, uba la shah lehbeiñ hapoh u Pontius Pilatus, la sahnarphna ïa u, u la ïap, la tep ïa u, u la hiar sha kiba ïap, ha ka sngi kaba lai u la mihpat na kiba ïap, u la kiew sha bneng, u shong sha kamon U Blei U Kpa badonbor baroh. Nangta un wan pat ban bishar ïa kiba im bad kiba ïap. Nga ngeit ha U Mynsiem Bakhuid, ha ka Balang Katholik bakhuid, ha ka jingïasyllok ki riewkhuid, ha ka jingmap ïa ki pop, ha ka jingmihpat ka doh, da ka jingim bymjukut. Amen. 384. To ïa duwai ko hynmen ko para ba ka jingkñia jong nga bad jong phi kan long kaba pdiang hun ha U Blei U Kpa badonbor baroh. To Trai, pdiang jingkñia na ki kti jong phi, na ka bynta ka jingïaroh, burom, ka kyrteng jong u, ka jingmyntoi ïa ngi bad ka balang bakhuid jong u baroh kawei. Ko Trai, to pdiang ïa ki jingtyrwa jong ngi da kiba la pynlong ïa ka jingïa-ai kylliang bakhraw burom, ba ngi kiba tyrwa ïa kaba me la ai, ngin long kiba shong hok ban pdiang ïa me hi. Da U Khrist U Trai jong ngi. Amen. U Trai un don ryngkat bad phi. To kyntiew ïa la ki dohnud. To ngin ïa ainguh ïa U Trai U Blei jong ngi. Da shisha ka long kaba shong hok bad kaba dei, ka dei ti jong ngi bad ka jingpynim ïa ngi ha man la ka por bad ka jaka ban ainguh ïa me, ko Kynrad, ko Kpa bakhuid, ko Blei badonbor bad bymjukut. Namar ha ka jingïeit me la thaw ïa u bynriew, bad haba la pynrem ïa u katkum ka hok, me la siewspah ïa u da ka jingisynei. Lyngba U Trai jong ngi U Jisu Khrist, lyngba jong u ki angel ki ïaroh ïa ka burom jong me, ki hima ki dem mane, bad ki bor ki kynñiew ha khmat jong me. Ka bneng bad ki bor ka bneng bad ki seraphim ba la kyrkhu, ki ïamane ryngkat da ka jingkmen. Ngi kyrpad ïa me, to ai ba ki sur jong ngi kin ïasoh bad ka jong ki, katba ngi pynpaw da ka jingïaroh basngewrit. Bakhuid, bakhuid U Trai, bakhuid U Blei ki paid, bneng bad pyrthei ki jah ïa ka burom jong me. Trai, Hosana shajrong, Ko Para, to ngin duwai ba U Mynsiem Bakhuid un wan hiar halor jong ngi, ba ngin dup don ka jingstad ban pynïapher ka jingbha na ka jingsniew, ba ngin ïeit nyngkong ïa U Jisu, ngin shakri nyngkong ïa U Jisu, ba ngin lait luid na baroh kita ki jinglong ban mane ïa ki blei thaw jong kane ka pyrthei. Da shisha me long uba khuid, ko Trai, ka tymmei jong ka jingkhuid baroh. Namar kata ngi kyrpad ïa me, to pynkhuid pynkyndang ïa kine ki jingtyrwa jong ngi da kaba phah ïa U Mynsiem jong me kum ka umjer halor jong ki, ba kin kylla long ïa ngi ka met bad ka snam jong U Trai jong ngi U Jisu Khrist. Ha ka por ba la die noh ïa u bad da la ka mon sngewbha, u la pdiang ïa ka jingshah shitom, u la shim ïa u kpu, bad da kaba ainguh ïa me, u la kdiah ïa u, bad u la ai ha la ki synran, u ong: To shim bad to bam na kane phi baroh, namar kane ka long ka met jong nga, ïa kaban aiti na ka bynta jong phi. Ha kajuh ka ruh ka mynta la la ïa bam, u la shim ïa ka khuri, bad da kaba ainguh biang ïa me, u la ai ïa ka ha la ki synran bad u ong: To shim bad to die na kane phi baroh, namar kane ka long ka khuri jong ka snam jong nga, jong ka jutang bathymmai bad bymjukut, ïa kaban pynmih na ka bynta jong phi bad na ka bynta kiba bun, na ka bynta ka jingmap ïa ki pop. To leh ïa kane ban kynmaw ïa nga. Ko snam ba kordor jong U Khrist, to pynkhuid ïa ngi, pynkhuid ïa ka mynsiem hadien pynkhuid. Pynkhuid, pynkhiah ïa kiba pang kiba shitom baroh. Ïada ïa ngi na u bymman, na ki klam. Ka jingmaïa jong ka jingngeit. Kata sien ba ngi bam ïa u kpu, ba ngi die na kane ka khuri. Ngi pynbna ka jingïap jong me ko Trai, da haduh men wan. Namar kata, ngi kiba pynmynta ïa ka jingïap bad ka jingmihpat jong u, ngi tyrwa ha me ko Trai ïa u kpu jong ka jingim bad ïa ka khuri jong ka jingpynim. Ngi da ainguh aidem, namar me la ñiew ïa ngi kiba bit ban ïeng ha khmat jong me bad ban shakri ïa me. Da kaba sngewrit ngi kyrpad ïa me, ba ngi kiba ïoh bynta ha ka met bad ka snam U Khrist, ngin long kiba la pynïatylli kawei da U Mynsiem Bakhuid. To kynmaw ko Trai ïa ka balang jong me, kaba la phriang ha satlak ka pyrthei, bad to pynjanai ïa ka ha ka jingïeit, ryngkat bad u Leo u Kpa bakhuid jong ngi, u Wilbert u Bishop jong ngi, bad baroh ki lyngdoh bad ki riewniam. To kynmaw lem ruh ïa ki hynmen ki para, shynrang bad kynthei, kiba la ïohthiah da kaba kyrmen ïa ka jingmihpat, bad ïa baroh kiba la khlad noh ha ka jingisynei jong me, to pdiang ïa ki sha ka jingshai ka khmat jong me. To isynei ïa ngi baroh, ngi kyrpad ïa me, ba ryngkat bad ka Maria Theisotti bakhuid ka Kmie jong U Blei, u Joseph bakhuid u kurim jong ka, ki apostol bakhuid, u Francis de Sales bakhuid, bad baroh ki riewkhuid kiba la pynsngewbha ïa me pateng la pateng, ngin long kiba bit ban ïoh bynta lem ha ka jingim bymjukut, bad ba ngin ïaroh bad pyndon burom ïa me da U Khun jong me, U Jisu Khrist. Da u, lem bad u, bad ha u, kan long ha me U Blei U Kpa badonbor, ha ka jingïalong kawei jong U Mynsiem Bakhuid, baroh ka burom bad ka jingïaroh, junom la junom. Amen. Ko hynmen ko para, to ngin duwai kumba U Jisu u la hikai ïa ngi, ba ngin long ki khun kiba ïeit Jisu, ïeit nyngkong Jisu, ba ngin ïoh jingaiei ban bud ïa u man ki khyllipmat jong ka jingim, da kaba ïehnoh ïa ka jingkhring jong kane ka pyrthei bad ka jingïeit spah palat kaba pynlong ïa ngi ki nongmane blei thaw. Ko Pa jong ngi ba ha bneng, ka long kaba khuid ka kyrteng jong me. Kan wan ka hima jong me, ka long ka mon jong me ha khyndew kumba ha bneng. To ai ïa ngi mynta ka jingbam jong ngi kaba ha la ka sngi. Bad to map ïa ngi ki ryngkang jong ngi, kumba ngi ruh ngi map ïa kiba leh sniew ïa ngi. Bad wat ïalam ïa ngi sha ka jingpynshoi, hynrei to pyllait ïa ngi na kaba sniew. To pyllait ïa ngi, ngi kyrpad ko Trai, na ka jingsniew baroh. Ha ka jingsbun jong me to ai jingsuk jingsaiñ ha ki sngi jong ngi. Khnang ba da ka jingïarap ka jingisynei jong me, ngin lait bad bun na ka pop bad ngin ïoh jingïada na ki jingjynjar baroh. Katba ngi dang ap khmih lynti ïa ka jingkyrmen bakhuid bad ka jingwan pat jong u Nongpynim jong ngi Jisu Khrist. Namar ka jong me ka long ka hima, ka jong me ka bor bad ka burom, junom la junom. Ko Trai Jisu Khrist, me uba la ong ha ki apostol jong me, ka jingsuk nga ai ha phi, ka jingsuk jong nga nga ai ha phi. Wat peit ïa ki pop jong ngi, hynrei ïa ka jingïeit jong ka balang jong me bad ïa ka jingsbun jong me, to ai ha ka ïa ka jingsuk bad ka jingïatylli kawei katkum ka mon jong me. Ma me uba im bad uba synshar junom la junom. Amen. Ka jingsuk U Trai kan don barabor ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi. Dap da ka jingïeit U Khrist, to ngin ïainguh markylliang. Ko Khun Langbrot jong U Blei, me ba kit noh ki pop ka pyrthei, to sngewsynei ïa ngi. Ko Khun Langbrot jong U Blei, me ba kit noh ki pop ka pyrthei, to sngewsynei ïa ngi. Ko Khun Langbrot jong U Blei, me ba kit noh ki pop ka pyrthei, to ai jingsuk ïa ngi. Ha kmie U Khun Langbrot jong U Blei, ha kmie uba kit noh ka pop jong ka pyrthei. Suk kito kiba la khot sha ka jingkhawai jong U Khun Langbrot. Ka met bad ka snam jong U Khrist kan duwai ïa nga sha ka jingim bymjukut. Ko Trai Jisu, ngi ïeit ïa me. Ngi ïeit ïa me naduh ka dohnud jong ngi. Ngi shaniah tylli tyllan ïa me. Khublei shibun Jisu ba me la wan hapoh ka dohnud ka mynsiem jong ngi. Ha ka communion bakhuid, ha ka communion mynsiem. Jisu, pynstad shuh shuh ïa ngi ba ngin dup sngewthuh ïa ka jingmut jong me, ba ngin dup sngewthuh ïa ka jingkwah jong me ha ka jingim jong ngi. Jisu, ïalam lynti ïa ngi da ka jingstad ka jong me, ba ngin ïehnoh ïa kiei kiei baroh ba jong kane ka pyrthei, ba kyrng ïa ngi sha ka pop, sha ka jingjot. Jisu, me kren ha ngi, ka jingwad ka spah ba nyngkong ka dei ma me. Bad khlem ma me ngim don ka spah bane. Jisu, pynshlei ïa ngi baroh. Kyrkhu kyrdoh baroh kine ki hynmen ki para kiba duwai bad ngi ha kane ka por. Jisu, ki don bun ki jingngeit ha khmat jong ki. Don bun ki jingjynjar ha ka jingim jong ki. Ki don ki jingpang ha ka met ka phad. Kiba ïeit ba thoiñ jong ki ki don hapdeng ki jingsngewsih, ka jingkhuslai, ka pop ka sang. Jisu, pyllait lut ïa ngi, pynkyntang ïa ngi, leh kam bylla halor jong ngi, ba ngin dup ïaid ryngkat bad me barabor. Me long ka spah bneng jong ngi, me long ka spah bha jong ka jingim jong ngi. Ïarap ïa ngi ko Jisu ban ïeit tang ïa me. Haleluia, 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 haleluia. Haleluia, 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 haleluia. Jisu, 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 Jisu. Haleluia, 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 haleluia. Jisu, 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 Jisu. Haleluia, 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 haleluia. La, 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 la. Haleluia, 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 haleluia. Ha ka jingriewblei to ngin duwai ka jingduwai Jubili, ba ngin dup ïoh ka jingpynjem pura na ka jingpynshitom shipor jong ngi. Ko Pa uba ha bneng, to ai ba ka jingngeit ba me la ai ha ngi ha u Khun jong me, u Jisu Khrist, u hynmen jong ngi, bad da ka thylliej ding jong ka jingïeit sbun, kan kylla ha ki dohnud jong ngi da u Mynsiem Bakhuid, kan kyrsiew biang ha ngi ïa ka jingkyrmen ba la kyrkhu na ka bynta ka jingwan jong ka hima jong me. To ai ba ka jingaiei jong me kan pynkylla dur ïa ngi sha ki nonglur lyngkha bym ju shongthait, ban bet ïa ki. To ai ba kito ki symbai kin pynkylla dur na shapoh ïa ka jaitbynriew bad ïa ka pyrthei mariang baroh kawei. Ha ka jingkmie lynti ba thikna ïa ka bneng ba thymmai bad ka pyrthei ba thymmai, haba ynda ïa ki bor jong u bymman la weng noh, ka burom jong me kan tyngshaiñ junom. To ai ba ka jingaiei jong ka Jubili kan kyrsiew biang ha ngi, ki pilgrim jong ka jingkyrmen, ïa ka jingangnud ïa ki tiar jingkynshew ha bneng. Ai ba kata kajuh ka jingaiei kan pynsaphriang ïa ka jingkmen bad jingsuk jong u nongsiewspah jong ngi sa tla ka pyrthei. Sha me ko Blei jong ngi ba la kyrkhu junom, kan long ka burom bad ka jingïaroh junom. Amen. Ko Pa jong ngi ba ha bneng, ka long kaba khuid ka kyrteng jong me. Kan wan ka hima jong me, ka long ka mon jong me ha khyndew kumba ha bneng. To ai ngi mynta ka jingbam jong ngi kaba ha la ka sngi. Bad map ïa ngi ryngkang jong ngi, kumba ngi ruh ngi map ïa kiba leh sniew ïa ngi. Bad wat lam ïa ngi sha ka jingpynshoi, hynrei to pyllait ïa ngi na kaba sniew. Amen. Khublei ko Maria, kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u sohpop jong pha u Jisu. Ko Maria bakhuid, ko Kmie jong U Blei, duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Ka burom ha U Kpa bad ha U Khun bad ha U Mynsiem Bakhuid, kumba ka la long ha nyngkong, kumjuh mynta bad barabor, junom la junom. Amen. To ngin ïa duwai. Haba la pynlong ïa ngi ki nongïoh bynta lem ha U Khrist lyngba kine ki sakramen, ngi kyrpad rit ïa ka jingisynei ka jong me ko Trai, ba da kaba ngi ïa syriem dur ïa u hangne ha sla pyrthei, yn lah ban pynlong ïa ngi ki nongïoh bynta lem bad u ha bneng, uba im bad synshar junom la junom. U Trai un don ryngkat bad phi. Blei ba don bor bad un kyrkhu ïa phi, U Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid. Ïa leit suk ban pynbna ka khubor babha jong U Trai da ka jingim ka jong phi. Ngi sngew. 482. burom ha u Kpa.